Ka Hynñiewtrep National Youth Movement ha ka 11 tarik u Lber 2024 ka la pynpaw ka jingpyrshah ïa ka All Garo Headman Association Ri Bhoi District kaba la pan jingïarap na u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïoh jingithuh ïa ki jaitbynriew Garo kum ki rangbah shnong ha ki shnong Khasi. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka HNYM u Bah Louis Dohtdong u la ong ba ki jaitbynriew Garo ki don la ka Garo Hills Autonomous District Council bad ki jaitbynriew Khasi ki don da ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pynneh pynsah ïa ki riti dustur katkum ka synshar khadar jong ki jaitbynriew. U la ong ba ka rukom bat khyndew bat shyiap jong ki jaitbynriew Khasi bad Garo ka ïapher bad namar kata ki jaitbynriew Garo kim dei ban tuklar ban pynwit ïa ka jingsynshar ka KHADC. Nga sngew ban ong ba ka jingleit ka jong ki sha u Chief Minister ka jylla Meghalaya ban ong ba u dei ban bthah ïa u Chief Executive Member ka District Council ka dei ka kam khyllung ka kam khynnah. U Chief Minister u dei ban long husiar ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Um lah ban interfere ïa ka kam jong ka District Council. Um lah ban interfere ïa ka kam jong ka District Council. Ïa ka District Council la seng nongrim halor ban peit ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi, ba khamtam eh ban peit ïa ka synshar ka khadar trai ri ïa kaba la saiñdur ïa ki longshuwa ki jong ngi. Ka District Council ka peit halor ki hima. Ka District Council ka peit halor jong ka khyndew ka shyiap. Ka District Council ka peit halor jong ki bynta ka jingdon jingem jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ïa u CEM jong ka District Council ba pynïaid ïa u CEM ïa ka burom ba lada u dei ma kane u NPP u tang shu pyndonkam bakla ïa kane ka bor ka jong u ban pynurlong ïa kane ka jingdawa jong ki Garo ban ong ba dei ban issue sanad ïa ki ban ithuh ïa ki kum ki rangbah shnong. Ngim banse ban thom da ka bor, la ka long ban thom ïa ka sang. Namar ba para jaitbynriew lada don kano kano ka jingïakawang kti ngi dang lah ban shah. Hynrei lada kiwei ki jaitbynriew ki wan ban tuklar ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka synshar ka khadar jong ka jaitbynriew jong ngi, da lei lei ruh em ngi nong ailad. Ngi la dep buh jingthoh na kane ka taïew ba la dep sha u Bah Pynïaid ban shim action ïa uwei u Garo, u John Marak. Uba haduh mynta u dang pyndonkam sah ïa ka seal ban die jaka ban ai NOC sha kiwei pat ki jaitbynriew. Ngi don ki sakhi sabut kiba biang. Ngi la dep submit ruh sha u CEM jong ka District Council. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka council haduh mynta kam shym shim action ïa. Te lada ka long kumne, imat ngim banse na ka liang ka seng ngin hap ban leit noh sha ki bor kiba kham shalor. Kham halor ïa ka District Council ngi don ïa u Governor. Katkum ka Sixth Schedule dei u Governor uba lah ban leh ei ei halor jong kane ka jingjia hapoh Schedule Area ka jong ngi. Lada ka state government ka interfere lane ka tuklar palat ki kam jong ka council, ngim banse imat na ka liang ka seng ngin leit sha u Governor. Hynrei ïa mynta ngi ailad ïa ka council bad ka council hapoh ka jingpynïaid jong u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba long CEM uba dang samla, bad ngi tip skhem ba u dei ban leh ei ei ïa kane ka kam namar kane ka dei ka kam ïap kam im, ym dei tang jong ka mynta hynrei jong ka pateng ka ban sa wan. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रखरखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।